men hindai men bagi siem maus mai kidang sinchar ha maus mai ye ki than rilom mat riwal baro bat baka it ke hima ki kun ki hajar baro ki shong ha kasuk kasan loong baka don ka wei ka wa ka baki khat ka wa maulen tang kane ka wa ka long ha pedeng maus mai bat soara ka ba ha kane ka wa ki do kha do share ki ju jei bha bat ki samla kan thai ba chinrang ha ki por baladap trai laka trai laka kta ki lek bat ki wan kai shikane ka wa kham tam ha ki por sinrai ha ki por ba ki ladap laka lingkha ka risai ha ka ban trai ki ju sngo tanat ban lek kai shikane ka wa ban tong ki do kha do share na kata ka wa ban loong ki samla samhoi kham tam ha ki por sinrai sadhai ki julet tong share na kata ka wa Kishnong ki bana syak ba khamar jan ki jue yeng sharak laki jong ki tersong laka siaw karwai laka kemen kesngobha klem kuslai kum kita ki sngi ki phot jong kata kawa bat ki klau ki bakere ka ki sawa da ki sur jingruai lum ki bapen ki yak ado nuan loong ha ka wei ka sngi ka barang bha kediar ka beneng ka dukat ni ki samla ni ki than maus mai kila kre ban lek tong share na katakawa habaladap shitang sngi kala don ka wei ka khna sim ka bakerteng karitiang kala sngo than bat kalang shongkai no halor wei umau badan harngi jongkawa ki parlok jongkai kila nang shong shit la ka tong do kha la ka tong share bat la yakop panyarwai mar shiliang lum shiliang wa kila nang yatong yarwai bat kila nang hiar kham sharum Henry kane ka khna pat tang sipang kala yo thia ngai ha kata ka jaka ka bakala shong hamar kata ka por bakadang sho bhala ki khmat ha ka jing yo thia loong bakala yo I ka wei kar ngai berkata kalong yo wei ubriu ba bhabriu lempun ubakaman jong u I shong khia bat I shong kun shibon baloong uni ubriu ulawan ong ya ka hakmi kene ka tingka ka bangawan ra ya phi Shising nalai umta to saskula ru yanga ba phin phashna wei umau pun halor kane kawa ban long ya na shiliang enda plat dep thau bat ka wei pat ka ying ka badaki mau suda na du uri shot uri jek hadu ka krung ka kenap baro bat hangta ula ong ru lada ja bagata ka tingka kamsyam ladam ngan sawan ra biang Bat andala dapat katagaying ngan sawan bensyong Piru pinsayo I pinsalong ka beriu ka badan nam tam ha ka pertai Bat hangta ula syujak no jar Anda kala kendit nang ta na ka batia Kala syem shishay kata ka tingka shising nalai Kala lingok ngan klem nang perkat syu Umta bak kala kongi kata ka tingka bat kala let pai shalayeng Kala pusan berkala kemen om tip briu om tip merat syu Henry hano pat kam syem la yetu ya kata ka belaja baro hadin kata ka e baro laong bakane ga samla kala ya wer ya ki lok ki jor ki kha ki man bat ki para shnong para thau baro ban ya let bu ye let thau maupun ya kata kawa bat kala thiet lau khau ba ki do kha do penat ka sniang ka siar ka kyat ka hakapan penlong ru ka khawai dawai bakrau habaladep uta umau pun kala kre thau saka ying ka sam kala phati mau rigid rishat bat ki mau kan ro ki mau singkhin hadu balatawa kalum kawa la shlai kamadan madia baro kat ba kadang kre kumne ha ka bampoi perkhat kala kumpen khain no ya ka saskular bar uta ubriu bat laong shen hadin khndiat sngi ka ne ka khna samla kala yap no Bat kita ki mau kila syusa lengkrang lengkret syania bat syatai haka jaka ka bagi khat menta ka Saitsohpen bala syu pendu bijai khat ya kita ki mau da kito ki balawan khamadin ban buhai Shnong hapo Saitsohpen hadu menta menne bat hadu kini ki sngi ya ka Shnong bala bujai hajan utau maupun ki khat ka Shnong MAWPUNKYRTIANG bat ki yo asin na utau umau jongkar tiang Henry utau umau na du jumai ba ulak hen berulapat la ka jong bat la ru banyo I satang katukat ne hapo jongkawa hadu menta menne
Kawai ka lengkenap jung utau maupun kadang sa hawa bagi teliu kenro harut wa ha ka bagi pensyong ye utau mau kidang sa tengkreng ong ka jing ye tu kana jong gilong shwa man shwa kat kum bala batai kene kalong ka jing ye tu bar ka jing batai lingkat syapang ka Shnong MAWPUNKYRTIANG ka badon bar ka bala tip kum ka wain ki than hapo Saitsohpen.